Kajing kublai pi ki para bangai bi e sisien pat barok ke bidana ke kopor ke kerteng ke bathiang tam ke jong utrai bat undang penem jongi uji Yesus Kristus bat kumjuk ngi pediang subai pi ki para bangai bi e ki ba naga niki dong ki ba kum ba balang galapen bet penbiang kam tam hagi jing manisha ke blai hagi por ke bengi nang don hagane ke pandamik ublai kurku yangi ublain kurku yaki benta barok ka bangin yok lengba ka ni kopor bat unyalam ya ka ni ka jing mani ka jing syakri ka jing ublai ha ka ni ka nok frais ngi te sya bangin ya chakmat ngin IT ka ni kopor ha ki jing duai sya ublai ngin duai a tribe ublai jing ibah beneng ngidap da ka jing sngongo ime dam ta ka ni kopor ka memela ai hengi sesisien pat ha ka ni ka nok frais ngi ka bangin yok ya ka ban kiyo ka yeng ka jong me ban mani ban syakri me ko kendran ni IT kena ko pol bagi benta barok ka bangin yok ban benda ba bangin yok benta angin mat ka jing dorangkat ka jing alam ka jong me bat angin mat kham tam yu men sim jong me u ban yai shong ban sa bat ngi bat u ban alam ni kena ko benta ye kena ko pol ri ba ro ka we pediam ko kendran ni jing duai jing khat pat jongi ha ka kerteng ka jong uji Yesus ngi duai amen ngida beteng ye kejing syakri kejing yublai de kejing ruai ke balai spa andre pusau kejing ruai ke balai spa andre pusau kat no thiang ban syania hau bat ban pediang ke ketien bu ai ban ngej ha ke kular jong u ban tep tru bu dei putra Jisu menga syania kejing ruai ke balai spa andre pusau Syanya hau bat ban yang kak tin bu ai ban ngej ha ka kular jong u ban te ru bu de utrai Shanyam lok bashi shangala shem Jisu gordor tang hame ngashanyas kem kanut yang kalong ban syanya wabatoy das nambakor hang tangan lejgi dajingen bangan yo likum kayor Jisu mengasyanya lok bashi syangala shem Jisu gordor tang hame ngashanyas kem hoi kat yang ban syanya nakapo ban yolaj dakabab diang na uji sum jing sub jing kmen ban jing im Jisu mengasyanya lok
向阿拉什，基督，基督，基督，Gordor tang hame ngasyan yaskem ngas ngusung ngalaban syanya hujisu log bagen sai ngatero unlong lemban nga hadoba bertegan wai Jisu Jisu mengasyanya log bashi shangalashem Jisu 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 Gordor tang hame ngasyan yaskem. Kajing puli na keketian kajang oblay hakan kapor kaban longru kabenta kaban sayok ya kaban pai shi kajing yeslok shipor hakapor shibit kilong naki artili kibenta kasam kaba arfulai baga gospel yones kelenong kaba shipau kedekat kaba katway kikintin baong kumni utrai ulong nong ap lang berat jangan nganom kerdu upentia yang ah ki cakap lang bejernam uyalam yang ah rut ki ki bajai-jai upen pai pat ya ka bensim jonga uyalam yang ah ki linti ko hok na ka benta ka kerteng jong shisha langa ya ru ya ka them ka surngiu ka jingyam nganom syakting ya ka basniu nama me medon kat mame bat nga uding do bat usan do jong me ki pentingan yang ah mesyang kami hakmat jonga Hakmat kinong syun jonga melasle ya ka kli jonga da ka penyang ka kuri jonga ka slei shisha ka jing ba bat ka jing isnai kin bot yang abarok kisngi ka jing em jonga bat ngan syong ha ka yeng utrai junom ngangalong unang ap lang berat ubabha utaw nong ap lang berat ubla IT no yala ka jing em na ka benta kita kilang berat. To blain kurku, yang ini kejing pulih, berkejing syak skor kejungi, ya keketin ke bukut kejung blay, ngina pai syu blay, ha kejing duai, ngina duai. Atrai bu blay jungi bah benang ngidap da kejing sungongo yeme sehisin pan. Melasya yangi kumne pan, ya kaban kiyo ke yang kentang ke bukut kejung me. Ha kene kesengi ke bukut ke bakentang kejung me ku kendra. Kabangiyo ya kapor ya kaban mani baban syakri yeme. Oh ngi aingu yeme syuk ko konran. Namar hapadeng jong kene kejing don jongi hakene ka klam ko konran. Oh kila don sibon kejing bombet bombyang kejing tuko ang neng tai. Train re hapadeng jong kita ki baro. Mele pelelat pat ngi sesisin. Kong ki khon jong balang. Bangiyo ban kiu sikayeng kentang ke jong me. Ban mani baban syakri yeme. Hod ni aingo yeme bawat leningi don hakiti kip nai ki baladap ki bam simla kiu sikayeng ki jome. Ni aingo yeme bawat ladang imla ban kiu ki yeng jome ndrei trai mela ple ki lat ki lenti. Ban nganget ku kenrat mela keren haki long yeng ki long sem. Bakin tei ki duan ki jong mani ki jong syakri ki jong ki haka yeng ki jong ki. Bat kum juk ru ya ka balang haka baka penbet penbiang. Leng baki kor ki bor ya ka ban wanra ya ka kubor na ka ktin ka jong mesi ki parabangit piit baro kenran wat hapedeng jong kini ki baro ko kenran
Ngiyo i baka ketin ke jong me ko kenrat kalong ke baim ke ketin ke jong me ko kenrat kalong gata ke badan ke kabor ke bahalor ki bono wat ki klam jang ke perthai ki numla ko kenrat ya ka ban khanglat ya ka nyai ngo eme ba mem lapli ki ni kalat kenrat si sin ye don kum ni ban ngi mane ngi shakri eme akan ke ying kentang ke bakut ke jong me para banget hi ku kenrat banina lum bangin ya snok tilang ya keban syakri ban mani ni IT nomor kata ya kene ko por be ki benta baro kenrat ha ka jing ya lam ba ka jing dorkat ka jome to keren ngi to besar ngi batu penraham ki mensim be ka jinget ke jongi ku kenrat bangin nang roy ingin nang san ha ka jing it ke jongi me ba da ka jing syakri ka jing syana ka jongi me ku kenrat ngi ken mau ki jing duai kerpang ru na ka benta ki tu bapang ki bestom ki ru tumben ki ru rang ba bat wat kini ki hep ki barit ki bam simyo shu ban ki us ka yeng jong me ko kan rat ngi ken mau ki jing duai wa bi ki don na ka yeng ka sem ka jong ki uju umen sim unyai kurku kumbolo kurku ingi ha ka ne ko por unyai kurku ki ru o leng ba ka jing ka leng ba ki duan ka bi ki tai ha ka yeng ka jong ki bat kum juru lung bagi kor ki bor ka balang galapan biang ya ka ban wan lam ya ka kubor syaki ku kenran ni ken mau ya ki jing duai mini sne ban don kan bat ki ni ken mau ki jing duai ken rat kerpang ka ne ko por hot na ka mata ka ne ka jing long jing man jong ne ka perthai ka maryang ku kenran abang gi don na padeng ka ne ka klam ayu ngi nong ku kenran ni su IT yang ilang i wei pi wei ki don bor ka jong me tang da kawai ke jingker pat ko kenrat berkata kalong berkata ka bor ka jong me ko kenrat ka balong halor ki baro kan long ka sti ka jing yada ka jing sumar ya ka jing im ka jungi lanangi long hayeng langi don habahar lanangi don ki kam ki jam lana ka let ka wan ka jungi kata ka jing bha ba ka jing isnei ka jong me kan long kata ka thap nyang ka ban ri ka ban kudup ka ban yad rungkat bat ni kaban sumari kilintian kijungi ban pelat yengi nakini kijing stom baro trying issue IT iki yeng kisam kijungi bat yale di simet ap deng jungi ni kipo da kijing het pe kijing shania ku kenran ba me men yai don rekat ba me no yengi ngikin mau kijing duai ku kenran kerpang da kam tai kini men sim ki bakodor ki bele dewan mat ya kijing syak pang nu klam ngiken mau ya kijing duai na kam ta kini ki syakri ki jome kham tam hakal yang jong ko kot ka khia ki trai met dan men ngiken mau ya ki kijing duai ko kenrat trai men isnai ben jungok kerpang be bendon rangkat bat ki man peno ya ki ti kijing pen khia ka jong me haki ban weng ki kijing pang jing stom baro men a haki kunrat ikini ki batrai met bat sngi ya ko bor bat ka jing sumal sukher ka jong me bada pedeng jung jing syakri ka bagi ki ai kin mat ya ka jing dorkat bat ka jing yalam ka jume sai sisien ko kenran ni ID ha ki jing duai ki jing kerpang da kam ta gari ka jela bat ka perthai ka lengsat la ko kenran to isnei ban jungok kerpang ba patunang yalam yangi hakum kini ki por ni ken mau ki jing duai ko kenran ban ID ki yeng mani ki jing mani syakri ki jing hang ne bat ka leng ki jaka bor pedeng jeng ini ki por ko kenrat abang ngi beteng ye ki jing mani syakri blai ki jungi tutap ya ka yeng ka jong me ko kenrat da kata ka bor ka jong me ba ko kenrat kinu ki bor ka perthai ki numla ya kamne nei try ka yeng ka jong me kan yeng skem ki khon ki jong me ki badan hapo kin mat ko kenrat ya ka jing sup ka jing kemen ka jing dorkat bat ka jing elam ka jong me kerku ye ka por sa sisien iki benta borok ka bangini ok ban pendek ni ko por angin mat je ka jing sungu ka jing hem ka jungi abangi don lang ban mani ban syakri me batu besaru ingi di jing bam ki ban tei ki ban sim ka jungi ki ban pen klan yangi ki ban pen hem yangi kunran si sin ngi IT ki ko por batu pediang ngi di jing doi jing kot fat jungi si sim kunran namangi dem ngi pa ni barok haka kerteng ka jung utrai ban unong penem jungi Jesus Christ banta ban halakataru Amen. Hakan ko pon nginyo ikajing rai kerpang ni ki kun samla dengan balang pada dia ini na ipira tariang. Kerteng
jong ka jing roi ka long wan shu Jisu jing im ha birthday dap da jing ya le ka cha ba pai dap tang ki jing e ka jing long riu ka tlot ka swai ha ka ni ka por sha dung in pai long ying long sem ki pai ki pra amanuban te padyaka tanjing i jong u play bala ban pen kala tanjing i jong u play bala ban pen kala wan chu Jisu wan cha u menta ha u don Jisu ba jing em bom chu ku inol baro Jisu ha u pen yo do bread yaki jingkit bakya wan hakja jong kadik na hakadon ka bor bapela ban penempat ya pianga shanya bat ai tilot baro jingsuk jingmen na ungin yo mesim bakun ka bor un ai yang i un thao themai mesim bakun ka bor un ai yang i un thao themai wan shu Jisu wan sha umda ha u don Jisu ba jing em bom chu ku inol baro Jisu ha u pen yo do hakmi u Jisu ang tuwan hanga pi baro ki pathat pakya ka jingken dengan penjam ya pi shisha u Jisu dang yai am ya pi bat yanga hadu menta namar kata tuwan pi kat ba udang hajan wan shu Jisu wan cha u menta ha u don Jisu ba jing im bom chu ku inol baro Jisu ga u pin yo do wan shu Jisu wan cha u menta nam ta brom play amen to blain kurku ye kun samla jong balang pilatar yang nang bagi jing rai ke baila ai ke ko por nganget ke long ko kubor nak mata jungi lang wi pi we ke ko por ki ba yo sno ya ka pada ngai be it ngi la poi pat banta se ke banta ka bangi yo sno no ya ka jing slok nak ka tin ko bukhut ki jong blai bada shwa bangin sa poi se ke ne banta to ngi ne pendam ha ki jing duai ini duai Kenrat baba habangi pulit ya ka ketin ka bakut ke jong me. Wat ya ka bangin
yok sngo ya ka e ka ban memedon ya ka ban kren na kam ta jungi lang iwi piwe ka por ko khubor ka ban besai ki men sim ya ka jinget ba ka jing em ka jungi ni dwai ka jin norkat ka jing lam ka jung men sim jong me leba ka por hi por ka we ko kundrat uban hikai uban pensyai ba uban penkendu i kundrat pediang ko kundrat ingin di jing dwai jung khat kerpat jungi haka kerteng ka jung uji skipan amen. Ki para bangai biid nia don haka ni kapor sa sisin dia kaman bedeng ia kejing mani kejing syakri kejing yublai bada pedeng jong gane ka jinglong jong ka pertai ka bariang haka pedeng gane ka pandemik covid khat kendai ngi aingu yublai ba ngi long kum ne ka mengilong ka dei hi kejing id kejing ba kejing isnei kejing ublai ka bari ka bayalam ka basumar ka bakersyan ya kajing im ka jonga bat ka jongpi ka benta jong kajing selok ha ka ni kopor kalong kutu ka mangal puli na menne na ka sam ka ba pulai bada ka gospel uyolnes kalong ka baspo ka dekot ka bakat we ban ngatrai ngan num puli syu benta sa isi na bangan sa sim ya ka benta sibit habangan sa ngin sa yepet ya ka ni kajing rai sam kapang jong gani kajing selok kani kopor para bangai biid kalong utrai unang ablang brot jonga hapedeng gani ka klam COVID-19 utrai ulang unang ablang brot jonga hapedeng gani ka klam COVID-19 para bangai biid kapen kan mau yanga yakin nong tho commentary ka Bible kamtam kitu ki badeban Tho syapang ka testament ka barim. Kikintin ki baki syam ha baki puli ka ketin ublay. Bat ha baki kentho na ka ay ka jing syam jong ki ha baki puli ka bat ki wat ya ka ketin ka jong ublay. Kiong ublay ukren kam jam. Bat upen pau ya laki beriu. Kam tam ha baki dangdon ha pedeng ka jing kalanot bat ka sipa. Ublay ukren kam jam. Baru penpau selaki beriu kamtam hapreng begidon kamtam habegidon hapreng kejing kalanot kasipa nganget para banget biit bu blai nakapol sa kapor haunius nem ukren yanga yapi klempep hapreng jangane ka pandemik kot covid khat khandai balai ublai ukren Bat kai ka penlong yu blay bon kren ban pun pau kham tam yang i kha kini ki por apeng ki jing bat kai ka budon ban pan pau apeng kini ki por kalong kata ka bangin pet akane ka jing selok par banget biit la yetu yang i ba u David Livingstone u way ni ki missionary u batray ka kam yalap ya ka gospel la Africa Bad ulang mo uway na ki missionary ki beningkong bantray ketika ri Afrika. Kabadang dum bat kabadang sadin sibon akisnam ngale. Long habau David Livingstone ulami na Afrika ban yale simbenta hakaway na ki jingyalang. Kejingyalang jong kaway kabalang ha Scotland hakabalakot yu bat habau London hangta bat habaki delegates hakata kejingyalang kila keliu dok yau David Livingstone missionary nang Afrika kila ong yu ke ka jingsyam jong komu missionary ha Afrika ka jibab ka bau dok Livingstone Dr. Livingstone udon ban ong kumni wong ngadon khat nriu telikisnam ha Afrika ngadon khat nriu telikisnam ha Afrika ngalayo mat ar pnyausin ka jingke syo ka bajur ngalayok mat arp nyusin kajing kisyo ka bajur bat ka way ni kikti ka jonga bat kata ka di ka kti ka mon kam tri kam bha nabar basyak kunrup housing baru wong ngala ban syak ikini kiki barok bat ngala ban job ikini kiki barok bat kini kijing kim sim khang lat yanga namar wong ngasyam yaki jingkular uji sukres ubakot yang abat ubaong hakmi ngadon bat pi man lakopor
hakmi ngadon bat phi man la ko por para bangen biit hagen ke jingye slok ngalashim ya kasam ka bal arphulai kasam u David kum ka benta jung ke jingye slok ngangit bangile puli ke kasam de kispa sin bat ngangit babon preng jungi yelala lendat ban puli ke kasam bat ke kasam ka long sam ka paunam ba bawat da kibam nget ru kibam long kristan long ki jis ngau tenat ban puli ban syak skor dia kene kasam ka ba arphulai kene kasam ka yethu syapang ka yethu ingi syapang unong ap lang brat bat kilang brat ngakwa banyalam jingmut ya ki jingmut jing perkhat jongi lang ha kene kopor syauwei unong ap lang brat ha ka jela Nevada ubapet ya kumbaki hajar teli kilang brat bat ke kerteng ke jungu kalong u Fernando di Alfonso long ba uniu nong ap lang brat negeri Nevada bat de husnam long kisnam khat praspa tam long ulay thu ya ke jing syam jung u ha ka jing dai bat ka sam ka ba arphulai ha uwei nong thokot u bekerteng u James K. Wallace baru James K. Wallace haka jing kendu jeng ubat uniu Alfonso unong ap lang brat negeri Nevada negeri Nevada ulah record ya kita kijing keren jeng Alfonso ya kita kijing batai kijing Alfonso syapang kasam kabar hulai baru James Wallace long ulah syak skor ba baru long ulah bu haka jing thok namar wong ba ka ka basngu phla ka long bat ka basngu kerpang ka long labatai ya kasam arphulai da unong ap lang brot namar la tho yu ya la tho ya ka da unong ap lang brot para bangai bi hagan ka por ngakwa bangin yasnap ya ka jing batai ka jung Alfonso unong ap lang brot na ka jalan Nevada ya ka jing suthu ka jung u ka jing syam ka jung u ya kasam ka arphulai na mau de unong ap lang brot Alfonso wong u David udai ubat tebit bat ubas nguthu ha ya ke jing kilang brat namar bu ulong unong ap lang brat Alfonso wong u David u tho ya ke kasam bat u ring dur yeledi bat umut dur yeledi kum kalang brat ndai kum unong ap lang brat kum kalang brat namar kata para bangit biit ngakwa bangin mangabat mapi sipor ngine persyang ban smuthu ya kene kasam ka arphulai daka bangi mudur ya ledi ngibu ya ledi bat ngishim ya ledi sipor kum kalang brat bat hangta ngin sesmuthu ya ke jinglong jingshem mensim jong kene kasam para bangit biit ngakot nga ya ladi bat ingilang ha kene kapor ngine pai si kene kasam ka ba arphulai ngin bu ya ladi ngin mudur ya ladi kum kalang brot Alfonso batai kum ne usdang ya kajing batai utrai ulong unong ap lang brot ngan om kerdo utrai ulong unong ap lang brot jonga ngan om kurdo Alfonso wong baki ni ki kentin wong baki kini ki kentin ki penpau ba wong baki lang brot ki tiak suk mensim menmit kim kuslai namar baki tip ba unang ap lang brot jongki uperkat na kebenta jongki bat ula perkat bahan na kabenta jongki ya kabalashai shanu un yalam yaki hei un aibam yaki nang nu un penyat yaki kilas ki ong Alfonso kini ki lang brot ki don kata ka jing sngo it ka jing syania teli hau ni unong ap lang brot jongki bat kim do jing syania hu namar haki por ki balalek uniu nong ap lang brat jongki
ju bo yaki ha ka jing lane ju kim ju syam kanu ka jing duna namar kata Walfanso wong u David usdang banong u try u long u nang up lang brot janga ngan om kerdo ka lang brot habaka sngoto baka yo ya kum utau nang up lang brot karwai un try ulong unang ap lang berat janga nganom kerdo nang ta uya ciki benta ke bekintin ke bong upen tia yang haki jaka plang bajerngam upen tia yang haki japakam bajerngam Walfanso wong ki lang berat ki bam bat ki kta nadu men step bat hadu benda kelas step wong ki penki ialah kesentur ki kta bat datang lain sau kenta menmit baki res ya kata kesentur jongki songtat ya kata kesentur jongki mat namar baki ladep bat loong ba namar kai ke pelong gini kalau yang namar baki ladep bam borok sisngi kamet jongki kalabun ka kleng tiung nang aplang berat utip bahaya gini dang step uyalam yaki nalakasem upeniat yaki nengkong uyalam yaki ban bam yaki kenbat dan yaki herbs kiban penduna ya kata kaklen hakamet jongki nangta uyalam yaki bikin bam yaki pelang batiang ban anda kila de bam ong dalapoi kopor siteng sngi lede kumnu hapot jat krek jan miet poi jan miet ulayalam yaki haki jaka pelang kibajerngam bakin syong tat sipor klem kanu ke jingku selai bat daka basyong tat daka basuk bat daka kemen ong u David u pentia yanga haki jaka pelang bajerngam andau la penbet penbiang yaki iki barok andau la skutu ya ke jing don kam jengki langbrat unongap langbrat unongap langbrat baba Undau la penbiang ya kabam jengki ulale iki jing don kam daw iki nang tan dalapoi ke janmit ula sungtu ki don kam ya kapor bakin syong tat ka jaka ka bajerngam uyalam yaki bakin yo ya ka ban syong tat sipor nang ta wong susu uyalam yang harut ki ki bajai-jai Walfanso wong ki nang ap lang brot kitip baki lang brot kim junut bandi nakawa kabayat stet lene kawa kabahe lene kanu ka kabaklan kabatun kinong ap lang brot kitip baki lang brot kidi ya ka ban penjak seliang tang neki wadu kibarit lene neki tuki kibatut jai kibalang hapdeng kimau namar kata unong ap lang brot ubabha unang aplang berat bestar utip baru wong Walfanso wong dayang ta bau David usungtu yiki langbrat ke jing don kam jongki hadu ka ka baki kidi unang aplang berat utip na ke ka baki don kam ke ka baki ka baki kijumlin bat ka bayarap yiki na kita ki na kita ki wadud ki bajai-jai nang ta Ibut segi kentien wong open pai pat ya ka mensim jonga uyalam yang ke lenti ke hok da ka benta ke kerteng jongo wong diki kentien Walfanso wong habaki langbrot ke la syong tat janmit la dep bam la dep borok unong ap langbrot uyalam niki ya ka jaka benta ka bajerngam bat ke la syong hangta ke la dem unong ap langbrot usyong hajan jongki usyong bat loong bakat bagi dang syong hangta ban syong tat kilang berat ki iwei ki juyeng nak kata kejaka syong tat ki let sejan unang ap lang berat ki pek ya unang ap lang berat usim yaki ukudup yaki hasadam bat loong ba boro arngun kalang berat bat unang ap lang berat ki ado ya dat ya kudup bat ikum ba ki yathu khana bat teng la de pipek ba ki ong bakal langbrot kasyak skor ya ke jingkren jang unang ap langbrot
Kei kata ka jingkran tip tang bau nong ap lang brat habula kedup ya ka lang brat ka jong hasyadem jong ukro ukjor usurput usurpai ukren ya ka unong roi sam namar kata Alfonso wong David wong yiti kintin upen pai pat ya ka mensim jonga uyalam ya nga kalenti ka hok na ka benta ka kerteng jong wong dei hakum ketu ka por balik si unong ap lang brat ukren ukro ukjor bot upen sungutho iki nang ta layat sik benta ka ong shisha langayat akatem ka semngiu ka jingyap nganom syap ting ya ka basniu namar mamedon mamerengkat mamebat nga uding do bat usandu jangme kipentingan ya nga Alfonso wong bau David abu tho ya kini utho ya kata ka tem ka semngiu ka jingyap berkata katem ke sengi ke jingyap ke don hari Israel balong ke dikata katem ke badon halenti ha Jericho berkata ke lenti yad ke bakim ke bajwat balong kata ke lenti yad ke bakim ke bakashakadiang bat cakaman jengka ke don ke riat ke bajrong ke bakumba shihajar sans pak pit ke jingjeliu ke lenti ke bakhoro khoram kilang brat ki haban yad negara lenti namar baka jakabam plang jongki kadon syashiliang nang ta hapadeng ki lenti jong hapadeng jong ni lenti long gedon ki jaka ka baki ki so klau ki juri ban ap ban bam ni kilang brat unong ap lang brat kai ka bule utip ha ya kani ka them utip ha kumnu bat utip ha ya kani ka them bat namar kata uyalam ni kilang brat jong uyat lengbagan ketem upikir usumar bakin om hap sekadiang neskomon bat ubat yalu jong uding do upenan kami ban be ki marat kita ki so klau ki bawan bantur persya para banget biit Alfonso wong bau nong ap langbrot David Ukren bau bakat ka langbrat ka haban yat lengbaga ka tem ka sengiu ka jingyap loong ba Alfonso wang bakata ka tem ka sengiu ka jingyap loong bala de shu i tang ki langbrat kila sakmale ni kila yap kila mansau ndroi ki langbrat ki don yu nong ap langbrat utau nong ap langbrat ubatip bahaya ta ka tem ulala lendet ikita hiboro bat utip kumno ban penyat iki utip kumno ban yalam niki lengba kata katem ke sengiu ke jingyam bad butau dingdu usandu baubat ulang ke jingya da yaki langbrot naki merat klau babon nang ta upaya bergadukot ke basan wong mesyang ya kamit hakmat jonga hakmat kinongsyun jonga Alfonso wong habau David Ukren ni kena benta wang umut banong banyatu bapi haka benta juga jingbam habaki di langbrot habaki don haka taka plang leni taka gacaka haka baki bam unang ap langbrot wang shwa baki langbrot kin shwa bu unsya kita ki langbrot bakin bam ya kita ki plang bakin bam ya kita ki jingbam jongki unong ap langbrot utip kamtam daladei kapor ki perem ba ki don kita ki nyut lende kita ki jingtung ka bemi lang bat uplang bat kita ki jingtung ki de ki badon ka bi bat ki langbrot namar bakim tip ki bam lang bat plang ki bam lang bat utau nyut len utau jingtung bat ka bu iki haka jing bat ka jing mensau bat ka jing yam unong ap langbrot utip ya kata andalapo ya kata ka ayom syaba un pelat di kilang brot bakin lik bam ka plang ule kumno uwen syama u kita ki nyut lene kita ki jingtung ki badan bi aki uwen lut iki uput lut ya ki baro andang lo de put di kita ka boro u bret iki syarut pat un sasya kita kilang brot bakin bam yau tau plang mesyang ya kami jonga hakmat kinongsyun jonga para banget bi Alfonso wong ngaru ngalong unang abal buat ngatip
ki don ki benai ba ki ayam habang yalam ni kita hilang brot haba ki shwa bakin bam ni kita ki plang brot ki don ki por ba ngitip ba ki tu ki plang hapdeng jeng ki plang ki mi ru ki kinja nyut kinja jingtung ki balong bi ki bala ban penyap ki hilang brot haba ki bam ye ki nang ta shu para banget bi uong yidi ki kentin melasle ye ka kli jonga da ko penyang ka khuri jonga ka shlei Walfansu wang ba andau nong kajingmut jong David kalong gani andau nong ap lang brot ulawan lam yaki lang brot syasem bat shwaban penrung yaki syasem usim yaka umnyang olive leni ka olive oil ka umnyang olive bat yaka haga dobor bat ubat laong baki lang brot haka jing bat laong ba la yutu ingi ba la yutu ba kilang brot haka jingyai lenti jong ki borok sisngi kilang brot ki tengku ki mat ye ki jingmong haka met jong ki namar ki sya ki bathar ki mau ki badung ki slading ki bathar unong ap long brot utip ya kata shwaba un penrung ki sya kasem usim iwei pe iwei daka penyang olip upenyat ye ki jingmong kijing mong jong ki baro bakin yo ya ke jingkia bat upen sat yiki de ko bat unsa penrung yiki syakasem kata ka de ka ba unong ap lang brot ule bat kata ka ba Alfonso uang bau David aba Ukraine gene benta melasle ya ka kli janga de ko penyang ka khuri jonga ka shlei unong ap lang brot usim ni la kajong habau swaban penrung ni lang brot utip beki lang brot ju ki haban yat lang baki lintiyat pada pleng jeng lintiyat kin mat ya ka jing thar usya kin mat henrei swabun penrung yiki syasam iki bekin mong ka jing mong bat ki bora akamet juki henrei da ka penyang unyat yaki baru ai serput serpai da ka dawai bakin yo ya ka jingkia shisha ka jingba bat ka jing isnai ka jonga kanyai ne kanyai shong kin but yang borok sisngi ka jing im jonga bat ngan shong ka ying utrai wonang ap Alfonso wong anda kilang brot kila shong kila rung syasem bat kila kre ya ka ban penjatan long unang ap lang brot uyeng hang ta hajan penyang ni lau jong uding do bat hajan jong kata kasem usyong bat ukeri kilang brot mid batski namar kata ka long brot ka badan hapo kasem ye ke jingsuk bade ke jingsingan bat namar kata ka ong shisha jingba bat jingis nei jong me kin but yang aborok kisngi ke jingim jonga bat ngan syong ha ke ying utrai ka long brot ka mat ye ke jingsuk ke jingkemen bat ke jingsu singan namar anda kala rung hapo asem unang aplang berat jongka udan hang teh hajingkang usyong bat lau dingdu udem baru ap yaki boro simin para banget bi habangi puli yakni kesam daka bangi mut bat ngiyit bat ngibu yeledi kum kilang berat kum bau David ule nganget bangi nganget bakat nu ngisem bat katno ke jing tengen ke jing singan ke jing kemen ladangi don unang ap lang brot ubatip yang badipi uba smoto yang badipi uba it yang badipi uba sumar yang badipi para menget bi ngala keli mane balayu kerennya leki briu kam tam pedeng jigi dikipor bad pedeng jigi kimkat kadau kalong para menget bi upen pau yala di hanga badapi bau long utau nong ap lang brot bat mangi ngilong ki lang brot ki jong u mangi ngilong ki lang brot ki jong u Isaya kalau nong basau kau ke dekat bakat wai wong Isaya wong ublay wong hagi Israel ngan besaya ke kunhun jonga kumunang ap lang brot kak sangti ke jonga kan lum kan ker yaki kilang kikun langbra Yohanes kalau nong kebasipau ke dekat bakat wei ngelai puli mentan uji suang ngangalong nong ap langbrat ubabah
utau nong ap lang brot uba IT no yala ka jing nakabanta kilang brot ka Bible ka yetu kapan kan mahu yang ibu blai udon hapdeng jongi bat udon hapdeng jongi para banget bi nakapor syakapor ka kentin Emmanuel ublai lembat ni ka Bible kapan kan mahu yang abadi pi ba uniu blai bolong unong ap lang brot ulang ublai ubayalam ni kelintia jonga jupi ubari ubasumar uba pendap uba penbiang para banget bi uneu lang brot ubabha ubala shisha namar kata par bangit biit babangi don hapadeng kanika klam pandemic covid kat kendai kum kilang brot mangabat bapi kum kilang brot ngi don hapadeng kanika pandemic covid kat kendai nganget ngi don hapadeng kejing leng kejing pisa ngi perkat ke kebanja Henry kanika janmit lakot yang ayepi baladangi ngitip bau belai ulang unang ablang brot janga bejompi ngiru nginyarwai lang kumbarwai udebet utrai ulang unang ablang brot nganom kerdu ngin long kum galang brot kabatiak suk mensim kabam penleng pen pisai ladi namar katip bau nong ablang brot jangka uri usumar bat utip kumno ya kapan penbiang iki hakane pedeng jung ne kepandamik idon gajing kuslai ya ka jing jungi ya ka let kawan gajungi ya ka bang kedi ka kamai ka kaji ka kup ka sem ka rep ka riang gajing trei gajing kta ngia kren syapang gajing gajing hiar jang ka yok ka kot ka balak ban kta para banget bi ladangi ngimat ipedeng gini borot lapen ken mau yangi yo belai unong aplang brot ubaba ujonga berjongpi bat lakot yangi kumki lang brot banginya ruai iki jing ruai sam kebar pulai buong haki pelang ki unyalam yangi ki pelang ki berjengam uyalam yangi ki pelang berjengam uyalam yang harut ki ki bajai-jai ubelai uba penbit uba penbiang uba pendam nang ta syusyu haba ngidon haba dengan ka klam covid-19 kenika klam ka bangi hab baniat lengba ka bangi syapting tip ndami syabar longkum no nya ka kai ka banja ya ka bit nega jing kiu justet jong kini kikis bat sibun kini kiki borok teng ki penleng ki pen pisa ki pen khuslai ya ka jing jong jong pin rengi don ka nika slap pertai ngi hab baniat ya kini gelentia jongi ong unong raisam shisha larangayat ru akatem kesengiu kejingyap nganom syepting ya kebasniu namar me medon rukat mame batna uding do bat usyando unyalam nenga kilang brot kisngu wala de kidi baniat ya katem kesengiu kejingyap nrekim khuslai para bangai bi magi sngu tho baki don unong lang brot ubatip iki uban sumar de galentiat badi ki jingma ki badan nakmat kakot yang apa di piru para bangai bi Hapadeng kejing lenti kejungi kena klam pandemic covid-19 kijing syapting kijing ki Henry lakot dingi kum kilang bro bangin wat bangin mat ya kejing tengen ngin mat bangin yo ya kejing syania hau tau nong ap lang bro ubah jungi uban yalam yengi hapadeng jong kejing lenti jungi hakene pandemic kat kendai covid kat kendai ngimlen bangim ngimat ikisya kibatar gijing pang gijing sitom ngimat ikijing kejing lenti kejing ong unong raisam ka penyang melasle ya ka kli jonga da ka penyang ka khuri jonga kaslei unong aplang berat utip ladang hak pedang kejing lenti jungi ngilak ban mat ikijing mong kijing tar jing sya jonga ne kejing ele jonga ne ka pandabik Henry uniu nong aplang berat unwa unum yangi
Kumba unang ap lang brot, syaban penrung yaki sem, yaki lang brot apa sem, penyat yaki deka penyang, olip, bat usat yaki deka Kum tahu nong ap lang brot baba, unle yaki ta kiba syariah kiba wat yu, wala deki diban mat, yaki jing tar, yaki jing mong, ki jing tar, haka jing yat lenti ki jungki, lengba kadeka pandemik, COVID kat kendai. Para banget biit kani ka khot nyangi kum ki banget namar kata kum ki langbron tungin yat syakmat apa deng gani ka klam kop ke pandemic COVID-19 klem jing sut klem jing shapting klem jing du jing kermen namar ngitip para banget biit utrai ulang unang ap langbron jangi hap deng jangi ka pandemic COVID kat kendai. Para bangai biit namar kata to ai bagan ka sam ka baar pulai habangi pulih ya ka ai ngin yo ile de kum kilang bro bad habangi yad apa dengan ka pandemic COVID-19 nginum yad kita kilang bro ki ba shapting ki ba snorit bensim henringin yad kita kilang bro ki ba mat ya ka jing rem bensim ka jing slur namar bangi don yo nong up lang bro babha jungi bad utau long ublay haka bapen kut no par banget biit ngila ruai ke jing ruai ke bamantan lai spa nrubusau kat no thiang mansyania au jisu la tho ikini ke jing ruai da ka wei ne kilong keme ka Mrs. Lucia M. Stead house nam khat pra spa prapuar long ka don ke jingi thu khana balai la tho ikini ke jing ruai kat no thiang ban syania hau tis so sweet to trust in Jesus long bakal ke Luisa kanang tho e giding jing rai ka don maka ulok jongka bat iwe khon kan thai bat long baki borok silok kum ka yeng kidei kinong trai missionary long haba ki trai missionary ka we ka jakash nong bat dikila gi habab dan pada gi jing trai kilawan kai sila ka jongka sinong ka jongki Scotland banwan kai bon shuti bat long ba haba kilawan ka sa Scotland long ba long ba ki kila ya kenduk ki bahing basem jungki bat nang ka kila yami syaki syabar banyalam kai ba long ka Lucia bat ulok jongka kila yalam kai tai khun kan thai jongki banyalam ki sejan kata kawa ban pet ya kata kawa ba itna bat long kat ba ki dang pet kai kata kawa long kila ya snoi ka jinglin nyar barah ki pet kata ki wat kata ki jing linyar ki yo i weu kena ubalajan ngam jelong bat ulok jeng Lucia nang ta ulah yar ban le yarap itu kena long kata ka wa kalau long ka bahe barah pedeng jeng kata ka jingile jeng uta ulok jeng Lucia ban tan itu kena ban yarap yo long bo tau kena ulatan kela yo ulok jeng Lucia bat barormut kilayam ka Lucia ba itai kun badang kanna ki yeng nang tanah jorong bat ki pet ki yo i sakhi ya ka jing yap jong ukpa ulok jong ka hang por ka Lucia ka de jing pat donut bat ka jing smusi bengetang kala le thai sala ka jong ka jagat rai bat yai continue yai beteng ya ka jing trai mission jong ka bat ka ya ka jing ya lenti jong ka pedeng jong ni ka jing skokia bat ka jing bat kita ka jing ka jing le ka bakimat long ba ka Lucia ha pedeng jong ka jing trai ka jong ka bat ka jing kot ka jing peteng jong ka jing trai misni bat kata ka jing mat ka jong ka kata ka jing syam bat long ka la sa stang maka ba itai khun kan thai long ba ka la dem ban duai ban wat ya ka bor ka jong ublai bat hapdeng jong ka jing ya blad long ba hapdeng jong ka jing trai ka jong ka jing peteng jong ka ban trai ka kam bagi boro kala yo men sim sa hisin bat kala shim yu khulam ban tho ya ka jing ruai bat ban thu iling ba ka jing ruai balada ka jing im ka jong ka di ban mat ban ya iling ba ki rai dam iling ba ki umsah bang de bin kendo ndai ka Lucia ko ong ngalong kum ni ka mangalong dai namar bau Yesus Kristus udon bat ukmit uri usumar bat uyalam ya ka jing im ka jonga u Yesu sim ino yanga ong Lucia namar kata kat ho iti jing rai kat no thiang
ban syanya hau para bangai bi itu ai bagan ke jing slok ke ke jangin kan yo jaka ke dok nut ke jonga ke jong pileng ba ke por manginang la ban mat ya ke jing yalam ke jong ublai bat ke jing kren ke jong ublai ko mangong apa deng jong ini ki por ke jing kren ke jong bat ke jing pen pau ke jong ya ke jing im ke jong a jong pi kum ki bangai apa deng jong ke klam ba ka ke jing pen pau ke jing kren ke jong ublai yang a ye pi ban ai men sip ini ban pen klan ini ban pen san ini haka jinget ke jungi haka jinge dei ke jungi bat ublai dungi de dwai a try ublai jungi baham neng ni sngongo ime nam ta kani ko por memela ingi ba nam ta kani ko kubor ko memela pen sawai ingi ni ko por kan rat try to isnei ba kani ko kubor na kaktiin ke jome ke memela kren lang bau syakri jome ai kan nang yo jaka ka dok nut ko jungi langi wi bi wi ha kani ko por ba kum ki khon jong me ha padeng jong kani ka klam ko kan ran try to yarap ingi tu pen kan mau ingi ba me melang unang ap lang burat bu ha ingi ba kum ki banget u kan ran ngin yat leng ba kani om da ka jing ti ngi jing shep ting ne da ka jing sous kap ba da ka jing suk ba da ka jing kmen na mangitip ba me long tong nong ap lang burat ba ba jingi bab menung ino ingi pediang ko kan rahat ini jing bai jing khot ka pan jingi haka kerteng ge jong jis ku singi pan amen par banget bi ngine pen wai no ing ni ge jing syakri ge jing yublai de ge jing rai ka ban riu spa lai pusau ge jing rai ka ban riu spa lai pusau badadin ge ge jing rai ngan sekerpat i temen san ke nyuta in sngo ba ban saplat ingi pan da ge jing kurku pen wai ge jing rai ka ban riu spa lai pusau Akaba wahai no anjong kanye ke jing mani kanye ke jing syakri ke jong ye me au blai ngi kerpahan ba menis nei ban pelait ru yangi ringkat lembat ki jing kerku ki ba kodor ki ba wanru naga khet ke jing isnei ke jong me ling ba ke jing it ke jong me u blai u balong ru u kupa u jongi u ba hapneng ke jing ai ke jong khun ba it ya jong me u Jesus Christ ringkat lem mat ka jinga slok moment sema koin ai kini ki jing kerku ke balong ru lai ha wayu play kin shong dap kin shong karai ban ngi kum ki khon ke ba it ki jome ki badon ha kani ka yeng ka ba kentang o ki khon ki ba it ki jome ki badon ha ki yeng ki sem mat kum ju ru ki badon ha kleng so dong jong ka ni ka parthai Nadu minta bat syadu kiba bam cukudru. Amen.